Ki nongïalam ka Raid Sohkhwai naduh u Lyngdoh Raid, ki Longsan Mansan, ki Doloi, ki Pator, ryngkat ka jingsynran lang jong ki Myntri ka Hima Nongpoh, Elaka Sirdarship, ki rangbah shnong na ki shnong kiba pher bapher, mynta ka sngi ki la leit ban kiew sha ka Lawkyntang jong ka kur Syrling kaba la tip ruh kum ka Tawah Ryngkew, kaba don ha ka Raid Sohkhwai, ban leit sakhi bad pynpaw pyrthei ïa ka jingdon ki mawbynna jong ki Lyngdoh ba hiar pateng na ka kur Syrling, ki jaka kñia jaka khriam ba la buh naduh u mynbarim, kaba dei ruh ka jaka ba ju pynlong ïa ka jingleh niam bad ka kñia ka khriam da ka kur Syrling ha ki snem ba la leit noh. Ka jingleit kiew jong kitei ki nongïalam Raid bad Hima sha ka Lawkyntang kaba don ha ka Raid Sohkhwai ka dei kum ka jingpynshisha ba ka kur Syrling kaba don bynta ruh ban bat ïa ka kam Lyngdoh ha ka Raid Sohkhwai ka dei kaba long trai ïa katei ka jaka, hadien ba la kynnoh ba mih uwei u briew ba la tip kyrteng kum u Special Palit, uba la kam Lyngdoh jubor ha katei ka Raid khlem da ithuh da ka kur, ka Raid bad ka Hima baroh kawei. Hadien katei ka jingleit kiew bad leit peit leit khmih ïa ka Lawkyntang, na ka liang ka kur Syrling bad ki longkmie na katei ka kur ki la lum ruh da ka jingïalang ha ka shnong Sohkhwai ban pynrem jur ïa u Bah Special Palit, uba la kam Lyngdoh jubor, bad na ka liang ka kur Syrling hi baroh kawei kam ithuh satia ïa u. Na ka liang u Bah Phidis Syrling, uba dei ruh u Lyngdoh ba khyndai ka Raid Sohkhwai, u la ong ba ha ka Raid Sohkhwai naduh ki snem ba la leit noh ka don hapdeng ka shongsuk shongsaiñ bad kam don kano kano ka huri hura kaba mih. Hynrei dei ka jingmih jong u Special Palit ba la kam kum u Lyngdoh khlem ka jingithuh da ka kur, u la mih kum u nongpynpait pynpra ka Raid da kaba thmu ban kam Lyngdoh jubor, bad kum utei u briew na ka liang ka kur hi bad ka Raid ka pynrem jur ïa ka jingkam Lyngdoh jubor khlem da lah ban pynshisha ïa ka jinglong Lyngdoh. U Lyngdoh jong ka kur Syrling. Met u long te u long ki tong bau ni ta. Uni u dei ba ar u Lyngdoh jong ka kur Syrling. Kur Raid Sohkhwai. Uni u dei ba lai u Lyngdoh kur Syrling ba pynneh ïa ka riti dustur hapoh ka Raid Sohkhwai. Ba lai. Uni u dei uba saw u long Lyngdoh hapoh ka kur Syrling hapoh Raid Sohkhwai. U Lyngdoh Syrling uba pynneh ïa ka riti dustur hapoh ka Raid Sohkhwai kur Syrling ki ba san. Uni ba hynriew u Lyngdoh kur Syrling ki ba pynneh ïa ka riti dustur hapoh ka kur Syrling hapoh Raid Sohkhwai. U Lyngdoh kur Syrling ki ba hynñiew uni ba pynneh ïa ka riti dustur hapoh ka Raid Sohkhwai. Uni u dei ba phra u long Lyngdoh hapoh kur Syrling hi. Peit shane na ka por ba kñia u da u kñia kumne. Da u kawai u buh kumne. Te ki syiar ki buh hangne, ka kiad ki buh hangne. Te nangta ka syiar ba kñia ruh haduh 12 chur 13 chur, ka blang haduh saw san tylli. Ki suit ki chur hangne, ki pynkit pynshan hangne. Tang kata hi ka rukom ki. Kwah ba kin thung ïa uni, ki da pynsmai ke. Ki da smai. Ba ïoh don mano mano. Uli dumuin, nujong dumuin. Te ngi pynpaw hangne ha ka khmat jong ka pyrthei, ha khmat jong ka ri ka raid ka jong ngi, ba ngi na ka liang ka jong ngi kum ka kur Syrling ba ngi sngewlyngngoh bad ngi sngewlyngngoh ba Special ba u kam ïalade kum u Lyngdoh. Te ngi ruh hangne ngi sakhi lang ba ryngkat bad ki longsan jong ki hapoh ka Raid Sohkhwai, ngi wan lang hangne ba ryngkat bad ki rangbah shnong, bad ryngkat ki myntri, ki briew jong ka hima, bad ki bahaïing hasem, ki kmie ki kpa. Te ngi pynpaw sha ka pyrthei ba ka jingkam bym dei hok. Te kum ka jingtip jong ngi ka long ba naduh mynshuwa longshuwa kumba la kdew lang kine ki longsan u Lyngdoh, ba ngi baroh kum ka jingtip jong ngi ka long mynta haduh mynta naduh mynshuwa ki long khyndai ngut ki Lyngdoh. Te ka jingtip jong ngi u Bah Phidis u dei u Lyngdoh uba khyndai, dei ma u ba don haduh mynta. Te ngi kum ka kur Syrling ba ngi sngewlyngngoh bad ba ngi ïoh jingtip ba u Bah Special u dei u Lyngdoh jong ka Raid Sohkhwai. Bad um dei hok hi ruh ban long ba kane ka jaka ba um lah ban leh niam leh rukom, dei tang ma ngi kiba lah ban leh. Te ngi ruh hangne ka por ba ngin paw sha ka pyrthei bad sha ka ri ka raid ka jong ngi ba u briew ba shu kam bym hok kam dei ba u lah leh. Te ka long kaei kaei ruh ka long ba ngi na ka liang ka kur ruh ngi ai ïa kata ka khubor ne kata ka jingpyntip ba um dei hok ban hiar pateng. Te sa kawei ruh, naduh mynshuwa haduh mynta kaba ngi ai jingtip bad barabor ngi ïatreilang bad ki longsan mynsan kiba don hapoh ka raid bad ka hima. Te ngi ka jingtip jong ngi ka long ba haba ka por ba la jied ïa u Bah Phidis ba long kum Lyngdoh ruh da la wan da ka District Council ne ka fresh referendum. Ha katu ka por long Bah Sordar, acting Sordar Bah Nison. Te Bah Felix u la long u Lyngdoh katto katne snem hapoh ka Raid Sohkhwai jong ngi. Ka la ïaid beit. Hadien kata ka don biang ka jingbym sngewthuh jingmut long ba u Bah Spe u kam trai ba u Lyngdoh. Dei u Bah Felix ha kata ka por u la duh ïa ka jinglong kam Lyngdoh jong u. Te nang ka halor kane ruh ngi long ba kam dei hok ba un long ba ngi dei ban long Bah Felix. Te ngi kum ka kur ngi kyrshan ïa Bah Felix ban long Lyngdoh jong ka Raid Sohkhwai. Te halor kata ruh, halor ba u Bah Felix u la ïoh ïa ka bor napoh District Council ba u long Lyngdoh ba pura. Ym don shuh ka jingïa hapoh ka District Council ka la khot biang Bah Felix ba ki ïakren bad u Bah Speshon. Te ki lap ba ïa Bah Speshon ki la khot bad ki ka ïoh u Bah Speshon ïa ka rai kaba u la ïoh kum Lyngdoh. Ka dei jingleh jong mano re mano. Te ngi ruh kum ka kur ngi sngewlyngngoh ba u kam bad u la ïoh ïa u ma u. Ba um dei hok. Te halor na ka liang ka jong nga nga pynpaw ba ka District Council ka leh ïa kaba dei. Hynrei ngi kyrpad biang sa shisien ba kan peit katkum ka hok ka jong ngi, katkum ka hiar pateng ka jong ngi kaba la lut mynshuwa mynshuwa. Naduh mynta ngi sakhi ïa kine ki mawbynna. Te ngi la ïa kine ba ngim dei ba thung ma ngi hynrei la buh la ki longshuwa mynshuwa. Nga kum u rangbah shnong nga don ka jingsngewlyngngoh. Hato ne ka lah ne em u Lyngdoh Raid ba khlem kata majority jong ka kur. Te nga kum u rangbah shnong nga sngew kubur ïa kata ka kam. Namar u Lyngdoh Raid u bym don ha shnong jong ngi u kubur ïa ka kam shnong kam thaw jong ngi. Te dei na kata ka daw nga kum u rangbah shnong nga kwah ban pynshai hapoh jong kane ka pyrthei. Namar ba u Speshon Palit ni u shu ai dulir ha man ba kynduh ki briew. Te ha ka jingshisha khlem u rangbah shnong um lah ban ai ka dulir. Te dei na kata ka daw nga kum u rangbah shnong nga sngew kubur ïa ka kam jong u. Nga ai ruh ka kitbok kiriang khamtam ïa ka kur Syrling. Ka kur Syrling hi kaba la synshar hok hapoh ka Raid Sohkhwai jong ngi naduh ka por mynshuwa. Ha ka por ba nga dang rit nga wan shane naduh u snem 83. Ha kato ka por ki dang ïaleh niam ki leh rukom hangne. Ki dang ïa ud sniang, ki ud ksiar hangne, ki ud blang. Kata ka por ruh nga la wan. Hynrei u Speshon ba dei u jait Palit um don hi re hangne ka por kata ruh. Te dei na kane ka kur Syrling kaba don mynta hi kaba la buh da kine mawnongrim hangne. Dei kita kiba lah ban leh niam leh rukom hapoh ka Raid Sohkhwai. Wat la kata ruh kim shem hi ba kin leh bakla ïa kaei kaei ka kam hapoh ka raid jong ngi. Nga kum u rangbah shnong nga phla tang kata ka jingsngew bad ka jingtip jong nga. Te hangne nga kum u basan jong ka kur Nongmalieh nga wan ïa ka ban sakhi lang ha kane ka sngi ryngkat bad kine ki rangbah shnong kiba wan sakhi lang ha kane ka sngi na bynta ban tip ïa ka tynrai naduh u longshuwa mynshuwa ki mynbarim ki la buh la sat ïa kane ka Law Kyntang. Bad ki la don ruh ki sakhi na bynta ban pynshisha ba kita ki lyngdoh kiba hashwa jong une uba mynta ki don ki sakhi kum kine ki maw kiba phi la ïohi da la ki jong ki khmat. Kine ki dei kita ki sakhi jong kine ki kur Syrling kiba don hapoh ka Raid Sohkhwai bad ki dei ma ki ba dei ïa ka hok ban bat kum u lakam synshar kum u lyngdoh hapoh jong ka ri ka raid hapoh Sohkhwai. Te na ka liang jong nga ngam pat slem ban bat kum u basan jong ka kur Nongmalieh, hynrei nga dang shu shim mynta dang 3 4 snem. Hynrei ngam pat da tip bha, hynrei kaei kaba nga bud dien ka long ba tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta nga tip shai bad nga tip biang biang hadien ba nga la wan hi da la ki jong ki kjat bad ïohi da la ki khmat ïa kine ki sakhi, kine ki mawbynna kiba la buh hapoh kane ka Law Kyntang. Te na ka liang jong nga kum u basan ngam kwah ba da kiwei pat ki wan ban pynthut ïa kane ka riti dustur ka synshar khadar hapoh jong ka Raid Sohkhwai. Te nga kyntu ruh shi bynta na bynta kine ki kur Syrling kiba don hapoh jong ka Raid Sohkhwai ki dei ban ri kyndong bad ban sumar bha ïa ka riti dustur khnang ba shisien ka sngi lehse ïoh ba ngi duh noh, ïoh ba kan duh noh ïa kata ka jinglong tynrai ka jong phi. Te na ka liang jong ngi kum ki basan, ki doloi, ki pator, na ka liang Nongmalieh, Namsaw, Tamban bad ki Nongkum, naduh hyndai hynthai ngi la long kita ki longsan basan jong hapoh jong ka Raid Sohkhwai. Naduh ka jingïalam jong kitei ki member rim tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kaba ngi pynpaw shai ba kine ki kur Syrling ki don ïa ka hok ka jong ki ban synshar hapoh jong ka Raid Sohkhwai. Ba lait na kine ba ym don shuh da kiwei pat ki ban lah ban leh niam leh rukom ïa ha kane hapoh kane ka lum Lawkyntang. Te khyndiat kaei kaba kham sngewsih ka long khyndiat nga kwah ban phla lane ban pynshai. Naduh ba nga bat ïa kane ka kam kum u longsan, ngam pat ju don ka, ngam pat ju ïohi lane ym pat ju don kata ka dorbar raid. Namar balei nga ïohsngew ba ka don ka jingïapait ïapra hapoh ka Raid Sohkhwai. Ngam tip na kaei ka daw. Kata hi ki kur Syrling hi ki tip kham bha, kham shai ma ki ïa kata. Te na ka liang jong ngi pat ngi kyrshan ïa uta uba don hapoh ka Raid Sohkhwai ba ma u hi u lah ban peit ban khmih na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jot ka pei jong ka Raid Sohkhwai hapoh u pud u sam jong ka. Te na ka liang jong nga, nga kyntu jur ïa ki kur Syrling ba ki dei ban shim khia bad ban ri kyndong ïa ka niam tynrai, khnang ba kan long ban neh ïa ka riti dustur ba ka pyrthei kan sakhi ïa ka jinglong tynrai jong phi kum ki kur Syrling. Ka nyngkong eh ka long une u special, ka beit ïa ka pren, ka chait palit, ka wan la mudem Rahaye Jakhamai, ka wan sha shnong hapoh ka Raid Sohkhwai. Ka la ïoh ïa u lok u pren Nymsaw. Te ka la shong shnong hapoh ka shnong Sohkhwai, hapoh Raid Sohkhwai, ka la neh kane katu. Hynrei kane katu por ka la phet na ka shnong Sohkhwai, Raid Sohkhwai ka la phet wir. Te une u Lyngdoh ki u special ha ka liang ki kur ki chait im ithuh ïa u ba um ju shong ju sah hapoh ka Raid Sohkhwai. Bad ki kur ki, bad ki nongsan ki, bad ki rangbah shnong ki Syrngoh ba um lano u ïoh ka bor ba long Lyngdoh hapoh ka Raid Sohkhwai synshar khadar, ngim Syrngoh. Bym dei u chait Syrling, hynrei u chait palit ba wan la mudem Rahaye Jakhamai, ka bei u dei ka pren. Te kane ka bei u ka pren ka la shong la sah lem prel chait Nymsaw, kane katu ki la phet wir. Kata ka dei nongrim kaba nga i kum jingkyiuh. Te ka la phet wir ïa kata, hynrei ka la wan phai pat sha ka khon jong ka, ka Sleh chait palit. Te hadien pat ka la shong la sah kane katu ka la pang ka la ïap noh hapoh Raid Sohkhwai. Hynrei kata ka por ka la ïap, hynrei ka ban tep une u Lyngdoh Raid Sohkhwai bad une u rangbah shnong Sohkhwai kim ai ban tep namar kam sem shuh ïa ka bai rung shnong. Ki khang duwan namar ka kam dei ka trai shnong, ka long nongwei. Te haba long nongwei ka namar kwah i ba tep, hynrei ka la shu 60 tyngka ha khmat u Lyngdoh, ha khmat u rangbah shnong, met ki san, ka la ïoh ban tep ïa ka met ïap hapoh ka Raid Sohkhwai. Kata ka bei jong u special palit. Ba ngi kum ka jingchi kum ka jingtip. Te lada la ïop kata, te kata ka la long, ka la suk ka met ïap jong ka. Te kata hi ka jingdawa jong ka Lyngdoh Raid Sohkhwai bad ka jingdawa jong u rangbah shnong, met ki san, kata hi ka la kut. Hynrei mynta ngi sngew ïa ka kur Syrling bad ngi nongsan ba kum kata ka kam kumno uta u special palit bym ju shong ju sah, bym ju ithuh ithaw ïa u, kumno lah Lyngdoh, ha kata ngi wan ka jingsngewlyngngoh bad ka jingsngewsat ïa i. U long tang u pynjapait ïa ka jinglong tynrai ïa ka kur ka jait.